Chingaingo. Kerteng jong kajing rai bangin ashpi mentah kalong ulok pakodor. Jisu kan raja mengapai tang hami jing suker hai o Jisu tang hami hiyanga wat ino yanga marway din yanga atrai papa hadu Jisu ban mi ngan yoma kilok kapertei baro kilong tang shipor in rei mamiko Jisu melang ulak ubakodor kring pat yang ashaladi barai nganyat ban mi hadu pacing em jonga gandawai kilok kapertei baro kilong tang shipor Rei mamiko Jisu melang ulak ubakodor kring pat yang ashaladi barai nganyat ban mi hadu pacing em jonga gandawai kring pat yang ashaladi barai nganyat ban mi hadu pacing em jonga gandawai gandawai na benta ka buramu play amen. Tung ini doai. Ublay kupa ujang iba beneng, utrai jang ki met
pat kimen sin kijongi ukle jong kapalang ni aingo yeme atrai pa pasachi sen pat ablay mila ayingi yegani ka singi ka bakraw bakantang kijong me oi nila yo ban kiu na dang step agani ka yeng kijong me ban syakri ban mane me baragani ka no phai singi pat sachi sen atrai me khot ingi kum pai lang jong kapalang ban don na kani ka yeng ka bakhoi ka bakantang kijong me ban syakri ban mane me ban ruai ban yaro yaka kerteng kabadan por kijong me ni aingo yeme ablay bangilayo yaka khubor langba ka jing ruai jong ni ki khon kijong me ka bakhot yengi yeme utrai per nong pni mu jong i Yesus Kristus ban khot ban sansyar yaka jing im kijong i way pai way ablay ni aingo ba ka ni ka por atrai ba me khot yelau jong syakriu jong me o jablay usamla bade ban khmi ban pech yaki khon samla jong ka balang atrai ni aingo mi ayengi yoni syakriu ba ko dor jong me bat ni klemat te na trai ba ba ka ni ka no phai jong ka sngi yaka ba me man krenangi lang ba syakriu jong me bakin long atrai ba ki kenten ka ba men ai ki ban tei ka jeng im ka jongi bat ka ban pensai bori ngi bagi nang la ban i jame ban ya je ka mon ka khoi ka jong me i agani ka por atrai abangi wan na ni ka yeng bakan tang ka jong me ni don ro gini ki jing ai ka jongi saka kam ka jong me atrai ni tuwai men kar khu ye wai pi wai kti bala no ye gani ki jing ai saka kam ka jong me atrai bat kar khuru iki kti bala no bat kar khuru atrai ki jing trai kam trai jam jongki bagi nang la ban ai saka kam ka jong me o ja trai ba ni dang kam ni ki jing ai ban pentelun ni ki kam ki jong me kerpang atrai ban penyar ki hima ki jong me langba ki mission ki ba me melatan rong hala ki jong ka palang kar khu na mar kata atrai ki ni ki jing ai ki jong i ai kin long ki ba man krawa atrai ba bagi nang la ban syakri me lang bagi ni ki jing ai ki jong i ya lam yang ni ka por atrai na do bas tang hadu ba wai jong ka lang ba man sei ma ko tu jong me ngeu jing to wai jong i ablay ma bi ki po mi shem ki jing im ki jong i ni pa ni gini haka kartang ko trai pa dun nong pa ni mo ba e jong i u Yesus Kristus amen. Kajing duai kejongi nak bantah Mr. TG Wanyang bat nak bantah ki perlok kejongi ki bala ai ya katu kajing duai kalong ba pinang san pinang ya it bat bublei nang penchat buar pi ba pinang la banlong kajing mentoy nam takahima kajong ublein kerku nak bantah kajing simkia kajong pi yala kajong ka bantah ka baw ka balang kala penbet ublei run kerku bat ngangai scam ngila skap hai kajing pin bena baro ublei nang kerku la kajong ka balang lembah gitu baro kajing kerku ki baw ublei ulapan pai pat dak kajing sngongu lembah jongi sela kajong ka balang ublei kerku laingi lang baro bat dak ni kapor ngi poi sikawi pat ka bentah Syua bangin yo ngoi ka ktien ke jong ublei ka ni ka por ka bamenta nga sobha ban sko ban khot ya ka praise and worship team jong ka balang ban ya lam yangi dekat tokat ni tili ki jing ruai ha ka jing mani ban pen kre i gi dot nut jongi ha syua bangin sngap ban syak skor ya ka ktien ke jong praise and worship team so ban syem ya ka benta ka jong pi Wallah penang kejeng kriat kau ni. Ndenya aingo yo play baula penla ngi kat ni bangila banyak kiu sakay yang bakhuat ku tentang kejong. Hagni kapon kerpat bangiyang lang ni kapon ngini rual lang kejeng rual ka san spa san busa ka bang unong pen kia bakrau la syam
Jisu ubas ngolem. Tien pentingan ukren yunong pang dos ngap kesur Jisu. Kerpat ni yang lain kepuar. Unong penkia bakrau lashem Jisu ubas ngolem tien pentingan kren yunong pang dos ngap kasur Jisu kipop baro map lot par dos ngap tien spon Jisu jeng dombaka kan pernaik dar pensyong haburom jong sorbat yang jeng ruai angel kertengkor tam ha pertai jeng ruai bang Bompajus ngau Jisu bai Jisu Jeng pang mensim Jeng pang bompong Ken shem jeng kot hu Jisu Jeng shi tomper Thầy harukom Ken her haker teng Jisu mensim balwat jeng hon kan syam haker teng it Jisu jeng dombaka ulo barben ken pralut par Jisu sorbat yang jeng ruai angel kertengkor tam ha pertai jeng ruai bang bompat jus ngau Jisu bai Jisu kolok Syong sahang ni yaro kerteng Jisu kajeng kot it wat yau thala dus ngap bat wan kloi syau andangin poi habneng lawe ngin yo iya Jisu sau dong kaket yaro ngin say ka kerteng it Jisu sorbat yang jeng ruai angel kerteng kor tam ha pertai jeng ruai bang bompa jus ngau Jisu bai Jisu sorbat yang jeng ruai angel kerteng kor tam ha pertai jeng ruai bang bompa jus ngau Jisu bai Jisu ya petangnya ke jeng ruai dak barwai ke jeng ruai ke balai spa prabu prana buat temai bat san spa san punya dak barem ngas ngos kem Jisu ulong jonga akaburom blay ngayo madpa
jing pen im layo bat jing siu spa das namba kodor belasat yang mentang apen benar mentang apen benar mentang arwai ya ro nong pen em kat badang em mentang apen benar mentang arwai ya ro nong pen em kat padang em ngala ai tilot ngasyam ngobha Jenkman ban yo ngau ketien basawa hapo kamen sim layai penda tangkak tien jeng kak tien jeng ma mentang apen benar mentang arwai ya ro nong pen em kat padang em mentang apen benar mentang arwai ya ro nong pen em kat badang em ngala ai tilo ngas ngosok jai bayu nong pen em ngam ngokus lai mentang ayai am shaneng ape ngasyam tang jeng ma tang ka jeng mentang apen benar mentang arwai ya ro nong pen em kat padang em mentang apen benar mentang arwai ya ro nong pen em kat padang em mentang apen benar mentang apen benar mentang arwai ya ro nong pen em kat padang em mentang apen benar mentang arwai ya ro nong pen em kat padang em nabanta purong beli aman ngas ngaus kem Jisu jonga baladar kani kamet kabalong tang kadomet
kabala penla yang abat dengi bandan hakani ka yeng ke jong ublei hakani ka sengi da ka jing pensa ke jong uta uba ai men sim yang abat dengi ka ong ngas ngos kem jisu ulong jonga ngan ong ipi tang ka we banga penbut ya ka ai ka bo Friedrich Nietzsche uang baki no kinu ki brio ki batep ya ka balai ban em kila ban ya le ya kanu kanuru ka jing keli ka bakum no jong ka jing em balada mangabat mangi ki basyong hakani ka por ngi ong jisu jonga ngas ngos kem jisu jonga ngano epi kata ka de ke ka ba upolu ong ka jing mare ka basyeneng ka bangi ngi ap kemi lenti bat ka bangi ngi atebe man lakas ngi bat sin bala yo e kata ngadang red ta mangas ngo thu sha ya kata basin bangi yo e kata kamdon ka ke pat kaban penhun ya kamen sim jongi pat baka jing ruai song semen sim ka bangila ruai dan baka praise worship team kadai ka basyalam yang abat dengi pat nang yang ka ni kapor da kamen sim ka bas ngoret ka baka sngongo ya la ka jong ka balang hang ni apokse namenta ka ni ka kabu ka ba fi nga bangayo banyat lenti bayo banyat ban mare ya ka ni ka jing mare thong ka jonga rengkat bat pi banyale kat bala banyasnat banyaksat hakata ka jingyale banwan lam bat banyaksat hakata ka jingbe yangi bangin long yasrim bat ujisu bat nga aingo ipi shibun namenta kijing kershan ke jong pi kijing abenta jong pi bangayo banyatre banyadan benta bat kiparlok samla bat kiparlok khana bat kam kerpang ru namenta kani kapor ka bang pi yang bangin yo banyasyakri langkum ni kadai ke banga nga bu adok not bat ka bangas ngoken kor ba duk kata-kata bat kham kerpang ngada aingu shibun namanta jong ka balang hang ni bat ka jing it ke jong pi kham kerpang ka jing it bat ka jing kersan bat kham kerpang ru ka jing ya ai men sim bat ka jing tre rengkat namanta ki kam ki babun ki bau blai ula ben shat hapdeng jong abat jongi sashi sien pada ta ka jing sngongo kublai shibun bat ka jing duai jong ka berbor kolong bau blai nang kar khu ngi kum ka balang hapdeng ki kam ki babun ki bangi ublai ula ben shat ha ka jing em jong abat jongi kum ka balang ngani thu hok epi bangala tep bahapan keren hang ni manta ka sngi kaladon kawai ka khubor kabala don hajing jingmut jemperkat jonga bat ngalamut bet ban keren ya kata kala akut bet mensisngi kat bangadang don ka quiet time kat bangadang pule ka kot ba bat kadang duai kadon ka ka ba ketik bahai ka men sim jonga bat kalong lenga ba pada pring kata ngapule ya ka bible bat ngasu flip kum tu namar ba ngadon la ka jong ka rukom ban le ba ya keren bu blai ngakeren kum balong parlok enteng mangang trai la ka dai ka ba mehab ban ong pen syai pada kata ka jinglong kumno ka ken mau ken san ya ka bangahap ban keren man takasngi pada kata ka por ngaflip ngaplay ka bible bat kawi ka dekhat na ka bible kalawan hanga bat ndai tang kata tengalong dap syatu Henry hakata kasngi kat bangadang syong ngadang don iwekun ibaret ngadang idat dap saubanai menta kat bangadang mut man pensum i ngaple da ka ngaple ka mobile phone jeng ilok ngatem ngaple ka YouTube ka syuwan kensan ka we ka interview jong ka we ka kena bat kata ka interview kalayat kumta bat kat bangadang pensum ikun kalayat bat kam ailat ka mensim jong ka ombet haban keren bet ya kani ka benta hakani ka sengisan de bat ngatip scam ngalak persyang banwat ngalak persyang ban reason ila de balai haban keren ya kani balai keren da ka tu ka wei ka bangalak mut bakan kon long ka bamento yang abat dingi balai hab keren da kani bat apreng kita ki jingi duai apreng kita ki jingi ksat ki babon kajubab ka bangayok ka long mas sendong maneh yang mani banganget ka dai ka plan ka jong bulai ngamtep yo adai na preng jong firu akani ka puar ngakwa ban khot ingilang ni puar nama kata ban skap ik kubor ngamtep yo adai ka kubor nama ta jong abat jongi nama ta jong no bo blei mut khnang hakani ka sngi ka bamenta gumta akani ka puar ka benta nak ketien ka jong blei ka bo blei la bu aka dok nut jong aban ngini slok lang akani ka sngi ka bamenta ka dai na ka sithi jong pol chike Filipi kalenong ka balai ka dekhat ka bakhat ar
Kalau sithi upol ke Filipi kalau nong kapalai ke dekat ke bakat ar lada fi don ki Bible so bahaban play ban pule lang bat nga balada fi kamera so bahaban syak skor bangan pule ka rukom ke besok bat basuki kenang bangin yok bat ki kentien sengap ha ki kentien ki basyadin jangan di kebentar namar ka kamlong kelan bat ngan la ban yok sngau ke ketien jong u bang yok ban keren ni kan ke ketien ke jong blai kan ke janmit ke bamanta ka sithi upol ki Filipi kalau nong kapalai ke dekat ke bakat ar ki kentien ki ongkom ni bangala yok pediang lupa ke benengkong bangala yok pediang lupa ke baar lani bala penjanai lupa yang kabalai henrei nga be syaprangken ke basau bakum tangan yok bat ya kata na ke benta kabala bat yang da ukres jisu sau teli ki benta ke benengkongan pule biang bangala yok pediang lupa kabaar bangala penjanai lupa yang kabenta kabalai henrei nga be syaprangken bat kabenta kabasau bakum tangan yok bat ya kata na kabenta kabala bat yang da ukres jisu nginya dua ngin pen kentang ikan ikatien ke jong blai hakan ikapor ka bamenta Try melak ay nga kanika benta bangin keren ha kanika janmit ka bamanta na ka sithi jong Paul Philippi lai khat ar ko kandat bala dari ka ktin ka jome ka balawan na me ko try nga dewai ha ka kerteng ka jome ko jisu bi it bamen pen kentang ye kanika benta baro nga tip bamedon ka re ka ko try ban keren lembak kanika benta kanika janmit ka bamanta bak kandat nga dewai bat ngi pelat lut ko try da ka bor jome ya ka bor jong me ko kandat bakan keren ngi da khat ko try bi it ya ka bor ban tre ya ka jing em jongi but ai bo men sim jong me ko try un pen ngau ko try un keren na ka jing em jongi try la da memon kan do ka kentin kan ben mi ko kandat ka ni ka por lembah jong me lembah jong ko try to ai kan long komta hari kan rat ai ke baro ai ko try bakat bagi dang keren ni ka kentin jong me men tre ru lembah men sim jong me pen kenduk ko kandat nga tengah keren ni ka kentin jong me ka kam jong jing pen kenduk ko try ka dai la ka bor men sim jong me kandat ngiawan kat ni ko try nganget scam ngiwan la ka jong jing syam ko kandat ada pedeng kata ko try ngi ngak ruban ong bangiwan khnang ko try ba syapok jong ko dok nu jong ko try ka terang ko ong ngi kwa ban syam ya me ko try ya la me ngi kini ka por kat bangen keren ni ka ketin ke jome angin ngau ya ka bor ke jong ka ngi dwa ya ka keteng jong jisu ngi pan amen ka sithi jong Paul ki Filipi ka de ka sithi ke bo Paul ula tho kat kum ka jing tho jong kinong tho la tho po bo dan hapatok bo dan harom bat ka de ka benta le se ka bo wong we nong tho ka de ka benta ka bo Paul ukran shwa bo untip bo sa syak penyap no ban ngangit scam la dang ong ai pi la dang bat pi ngi tho mo ka de ka bangi tho shwa ban ong ka det we le ni ka bangi ang nut ban tho shwa ban no menu ban yap no ka bangi kwa ban ong khat do upol ula lecha Filipi ha ka jing let missionary ke jong u hadai ka ni ka sin ka ba utho ikiti ukwa ban keren yaki ha ka sin ka ba khadnu upen pau bang akwa ban wan biang henri le singamla ban wan biang kumta nga tho ya ka ni ka sithi ong upol pada preng kata ka jing tho pinda pule ke sithi jong Paul ki Filipi baro ka dei namar kata ka jing keren jong u kilang tik kum ki kentien ki khadu fin sei I ba ka ong suk yang ka bahai nga ban yap ban kum ta ter na mentau kres fin sei I ba ukren si pun bahas pang ka jing yap pang ka jing ya syam ka jong u yu jisu kres bat kum no kata ka jing im ka jong u kalak kelah ba ula syam yu jisu bat ka ka ba ukwa ya kinong Filipi ki kristana Filipi bakin le kata ka de ga benta ngena mi ya kata kambon kata namar ka ka bang akwa akan ka por ka bangin chule bet ka longom ni ngin ya le ya ka word study ngin pule ka kentien jong itu ke bangalak pule mentan ngin le ya ki word study ha kan ka sngi bat ngin sngo tho ayu upol umot bat ka ka khubor ka boble udan ha ka jing em jongi ha kan ka sngi andre shwa kata yo lesi pikeli ka jing keli ka baneng kong do tam ka ong upol ukren ni ki benta ngan ngampat yo pediang lupa ngan empat penjanai ngabe syaprang le si pila abono ka kata ka empat penjanai ka kata ka bo pol ube syaprang fi pule kata ka khat ka bakhat we ka besipo ka bakhat we hang tu pol upen sngo tho ingi ong kumne wanga nadu bangaya syam yu jisu halenti Damaskus ngalayo mat ya ka jing bah ka jong jisu ka jing isnai ka jong jisu handai hapeng kata ka jing mat nga persyang ban be sya persya jong ka dak ong nga persyang ban be kam shalor shwa kata nga syukwa ban syu ai kendiat takum ni
Hakajing im Kristan ke jongi nganget ngakeren hapreng jonga bat jongi kani kapor nganget ngakeren hapreng jongi barok ki bal apdiang yu Jisu nganget hapreng hapreng jong pi barok ki bal apdiang yu Jisu balarang ong kum ta ngakeren ru takajing skos kem ba hapreng kata kajing pedang jongi yu Jisu Kris kasinjam ka baneng kong kum ki Kristan kadai ban rong lembah kading pernah bari oleh si don hapreng jongi menur ilalong Kristan oleh si pimpat ju yo mat dia kata bangi hapan rong lembah kading pernah ban syam ban ong Jisu ide ngapediangnya mekum unong penem map iki pop jonga bari don hapreng jong pi pimpat ju lek kum ta walang ilalong Kristan bon sin ngong kata kadai kesinjam ka baneng kong jong kedak jong kejing long Kristan bagi nong but jong Jisu balada filale kum ta kabenta ka baar ka babut kadai ka bangi ong ka sanctification process kajing pen khot kajing pen janai pa jungi kajing ai be jungi ban em ya kata kajing em ban ya pen dia sri em yaldi bat uji Kris bat upol namar bu lai teng kho bat uji su halenti Damaskus hang ne ong ngalai teng kho bat uji su ngayat ya kan ni kalenti ka batmai om chu usol re ngayat kum upol nang ni sakhamat kajing em ka balapan khot ka ban yai pen janai ban ya be setai sa persya jong kadak bakata ka persya kadak ke jong upol ka bu yai be kadai kene kabenta kani kadakot ka bispo ko ong ba on yo pensrim bangangan yo mipat bangan yo benta ha ka jing mipat ke jong uji Kris kata ka dai ka kabanga bat mengi ngiterang para prenggi jing yat lenti jong iman ka sngi ngas ngotho ba teng mo bun kam ba ki bun ba ki ki bangi kenduk man ka sngi teng la long klet no teng katai jing long Kristan su tha ya su tha ngilong baro ngaru ngilong very honest kata ngilong hok kata bang teng ngilong simsting bat mla ban le ina mal kadi kajing long do jong ngilong kumta hari hapdeng kata kajing long jongi ka bakum kata ka ka bau polu ong ladanga bat mangingi don hakajing iteng kho jonga kan kata yo bat kajing keren jonga jong bat arngot langot ki perlok samla bat iwe bre badan kajing pang ka balak kham kajing em jong ka bai oi nga ka long kum ni tanggawe wan scam ka batikna bat kajing em ka batikna ro tam hakajing em ka batikna ro tam kadai kajing yap bat abakawan kata kajing sngo thu bangangan salet na ka perthai hakanu kanu ka puar hangta kawan kajing sngo thu kawan kajing sngo hapo mensim ba pleng kajing khot ka ba sheneng ka janga kam dei kini ki ba man kasngi pleng kajing khot janga man kasngi pleng kadai banga kat bakadang don ka mensim hapo kane kamet kadai ban penyesrim yalade padu Jisu kenang banga ngan yo don benta batu banga ngai scam ya le si teng ngishim steng teng im sngotu ka jing kodo jongka hade habadron kapor ka ba ba nga chukwa ba pinchu phalang tiak sepor ko covid hakapor bangi yo ma de khnyang jingpang ka ka baja thar ami mensim la jang yam em duai em kan mau shu blai kitu baro kidei namar bangi tip baka jing em jongi kadai ka bamne baka jing em jongi ka hab ban let bu uta unong thau ladangi ngiale ya kata bat kumta apeng kata ka jing khot ong upol kat bangi dang em hapertai ngi asriem yaladi bat uji Kris ban yok bentah ka jing mipat bat ka jing yap ka jong u ti ita ide jing be seprang gi jongi ita ide purpose lani jing thmu jong ka jing em jongi bat ko ong mane ubri ubamat ya kata kajing tumu nget ne pem nget ba pedeng kajing ya lenti kajongi siteng na ki problem jong kajing em jongi la solve lupa kijing kuslai ki bangi don kijing syam kijing tengkuk kajing em la solve lupa namar balai ngil aktif lupa balai ngile ekani balai ka jalong kumni bat hakata kajing ya lenti kajing mare thong kajongi ban be syata ban long kumta ngam ong yang ngi barok upol hidala di emde ba ong manga uta upol ubalaya syam markhamat ba ujisu ubala it ujisu haduk kata ubalaya syam markhamat ende hakamet ende hakajing minlaw mensim ula it balarangi compare yang abat yang ibat upol lek singila ban om bakal level jong kajing ede jong ibat upol ol kala kham upol lon chalor bat mangingi kham sapa hari pedeng kata uni ubriu ubala ong ngala ithu ujisu ka bahaya ngaban yap hapdeng kata kajing mare thong gajong uban ye aka unut ban ong ye kini kintin ong hapdeng kata ong upol ngampat yok diang lupa balai upol ong ngampat yok pediang lupa
Balai uang upol ngampat yo priang lupai kita ke baro. Kadau ka benengkong kolong bah kadau bat mendai kadau ka jing shisha ka benengkong ka bapen pau ba empat yo priang lupa kadai ka bapen ngau thu anga bat hangi ba manga bat mangi kat ba ublei urang isen ban bu ingi kan ka perthai totep bah bangi don yo jisu ka jing jongi ngi don ru hakatama jong ka jing bat kata kat jing ya dei jongi ba jisu. Yo lese dan prenjo physically jingkli balai terai kat nang it ya me kat tanang sngo kat nang jan sa me balai nang wan jing penchoy I kum kiwe ki le kum tu I kum masuk ha balai ngapat kat nang le kat nang ya jan bat me balai ngas sngo te terai namar balai namar kat nang ya jan kata katama kanang kata kanang be cha jing seriam yo jisu kata ka jing ya le kanang be kata ka jing kanang don ha ka jing ka jong abat jongi handai kun mau kerpang ka ni ka we bahaka jinglong jing Kristan jong abat jongi ngilong kisipai hakatma balada phi le singa kwa ban ong ngam thau yano ngam ong yano handre nga kwa ban ong kumni baka jing Kristan ga jongi kadai ka jing ka mangabat mangi ngi yang hakmat jong ulan panyale ya katma jong ka jing kata de baneng kong jong ka jing shisha pada pedeng kata ka jing kesat bompat yo deng jong abat jongi to tip ru nomor kata baki don shibun pha ke jing ele jong ka jing bat ka ka bangaju ong bahaban kapor le singal apen kan mau baru le singam kan mau ha hanrei ka jing ki jong abat jong ikat ba ka jing kadang long up and down sharum shanang to tip ba pidang ba pidang yaksat pi pat give up ka jing ka jong pi pet village hospital don ECG machine kum tu kat bau heartbeat urang le ti up down mut nang biang very good nang mare hakawai ka por kat baka jing kadang ka ba ka tu machine ka monitor ka jong tu machine kala long stable kala ti kamut ka jing kala kot ka jing shisha jong ka jing ka pen kan ma yangi ba ka jing ha ka jing mare thong ka jongi pan poi shate ha ka jing seri mod jisu kadai ka jing ka bangi hapanya lemba sipang sngo jan sipang sngo tolat sipang sngo klan sipang sngo tolat bat teng adai ka jing namar kata ka babon ba ka jing we nong tho open kan mau yangi ba ka jing jongi kadai ka jing ka basdang na ka jing sha ka jing dan na preng jongi ki ba shem jing hateng dan na preng jongi pada ka baburom nge kenduk sibun ba ki kena samla kham kerpang ki ba kham dan na preng jing le jong ka jing yo dan na preng jong pir ki ba shong ka ni ka yeng ka jong ble ka ni ka jan me ba ka jing ka jing jong pi kim shu dei shu ki jing ja hateng ki la dei ki lifestyle ka jing jong pi them and step ani jing pi ban men sngi ki bon tang ki jing thia da met yam nam tau khon nam ta ka khon yam nam ta jong no jono khuslai nam tau lok khuslai nam ta ki khon ka jing ka jong ba jong yo le si don na preng jong pi ba ka jing jong pi ki jing ka jing jong pi ki la shu long ki lifestyle ki ba pi ring men sem penhiar men sem ring kat bat ki phim ngau thu shu ka jing lang no ka breakthrough kan wan lano kan wan ka jing lat na kita ki jing le handre nga aingo yo blai ba preng kita ki ba pia lemba pirang long haduk kat ni pirang ya lemba ba pirang ya haduk kat ni ka por ka pamanta yo le se pi ong nga ka ni ka por kadai shisha semua ka jing kalong kum ta semua bang ngia jan ba jisu ngi be shata namar ba ki we ngi sngo ki alap la da pi wan chi jisu pen lat na ki jing pang chi tom la pi wan jisu un ai ki jing kerku ka spa ka pau la da pi wan chi jisu un le kita baro ngam ong kemla ban long kita kila ban long barbor kila ban le kat kum kamban ke jong ble ke jing jongi tambah ke jing shisha jong ke jing Kristan jongi kam dei rekum ta. It's not a bed of roses. Kam dei ke jing ka bangi ya di red carpet kum ne kam dei rekum ta. Ke jing Kristan jongi kam dei re pang ban chu yo be ke jing kot jing kya ke jing ban chu lat melong problem free kam dei re kata. Bala da nga ong ye kata. Le si la rangi ong ba ke jing ke jongi bangin ya jan bangin itu bu jisu dei shiben ta jong ke jing jongi dei lemba ke jing kerku nganong upol la rangi pet ke jing jong upol le si undai buri bala syatim tam ha ka perthai namar belai upol kat bau dang yaksat banjan cheu jisu kata nang syak set petok kat banang jan cheu jisu kata nang syak kawang hakati kat nang jan cheu jisu jan syak kasing syak penyap bala dangi thau ye ke jing kerku jongi bau belai ujan bat ngi kalong ka babakala bala ka jing ko jong upol hi dala deu ang
nga wala ngalajan bot penban nga syam sibun kisya akajing im kajonga upol daladi usyak kem usyak keren ben usyak set bendi yo lesi pi ong ya kajing im jongi lesi kalong tangkumta uji suhi daladi ru pun pau kumta bakajing im jongi ke de kajing im jong kajing hakajing long do jong uban pendap ya kata kajing marek thong ko jong jisu fikan mau jisu dan kajing marek thong kajing em ko jong ban le eke kajing em ka bau pa ula pha si ya sya perthai ban pen em ka perthai ban yap alo ding pna kata ka de kajing marek thong ko jong jisu apa ding kata kajing marek thong ko jong jisu kum ubri upay hak per get semani kata kasngi sywaban sya sakna pna jisu kum ubri ang ikit kintin eloi lama sabak dani aku pa jong balai me eno yang umdaitang mga, umdaitang upol, umdaitang mano-mano. Ujisu hakajing long brio, hakajing persang ban mare, kata kajing mare tong. Ujisu daladehi uong. Balai tetrai, I want to give up. Ngakwa ban kenno ikini baro. Umat ya kajing umat namar kata ya kajing tenju hakajing Handai ka bakot kita kalong umne. Ba pedeng ki bangi Yasham. Ngapan kan mau yang nama kata ya ki jong ki beri jong ka Bible ngikan mau yo Moses hapren ke jing mare thong jong ban pen poi ki khon Israel cari kanan ulai kenduk ya kaduryo basau ke Esther ka jing mare thong ban pelat ya ki khon Israel kalai kenduk nama kata ya ka jing syak pen berngam ba kating ya syak pen yap ndai tang katau Abraham hapren ke jing mare thong ko jong ban long ukpa jong ka jaj bendri Israel poi kata kapor ka jing syakut jong kadan kan mar kata kajing kera kajing ko jong bakasara kalok jong kala temen palat ngipet namar kataru ya kajing jong Timothy bat kiwe udang samla kajing mare thong kajong kade banyalap iko gospel handai udang samla palat umpat lak banai handai hapedeng jong kita ki baro hapedeng jong kita ki baro long komolong unong sandor mo teng ngila ban kador la rangi shon klik la ranga shon nganang ni ngani ikaju kador ya pi hande ka ka bajala ranga shu change ya ka angle nga change ka perspective ko jonga nga change ka ya ka direction jonga ya ka jaka yang jonga ko menong shondor ngan yo da ka wei pat kador kini ki bri ko jong blai hakadeng ka jing mare thong apren ka jing tengku I ka mamla shu ban le ka jing jong ki I ka maka kwa ban penyap no I ka maka kwa ban penkut no la biang la that kato la kot la I ka ma I full stop ka jing ko jongki ada kum kata kapua kyong wat langampat yo pedang ngatip pangampat yo pedang ada ngangan yai let bat ka ka baja kolong ngakwa ban ong ka basngo tenat bah apa deng kita ke baro apa ngilong kum upol ngi yai mare ya kata kajing mare thong ka jongi ka baja aku aban ai fi ka kubur jong ka jing kerman bat ka jing kubur jong ka jing salong Moses ta shisha yu kendo ya kaduri basau handai namar ba push forward ulak ban lat mdei tang Moses Abraham ulak hayo Ishak bat kom ta ter nang ta ke Esther kalala ban pen namar kata ki jiu da ka bakran en Yosim Petrus mdei tang Petrus Timothy bat kiwe kila long ki syakri rat ba ka jing ka jong ki namar kata hapdeng kata ka jing le thma hapdeng ka jing Yasham ka jong ki babon ka ka bangakwa ban onglong kan mau ka jing shisha bangine kenduk ko me kita handrei ngine be sya persya jong kadang ba ka benta ka baar ong upol mdei tang banga empat yo pedang lupa ya kata ngirang yaksat man lakas ngi ong upol 4 janai lupa ro nga ngampat long janai ka tu ka benengkong ka upol ong 4 yo lupa ka de ka kentin gri ka bangi ong ka lambano ka bang mut 4 yo ulama teng ha lenti Damaskus bat lenter handai 4 yo pedang 4 yo incomplete bat kani ka kentin ka bangi ong namar kata 4 janai ka kentin gri ka ba ong teleyo ka ba mut ba kabamut ba 4 fully developed 4 la ban le 4 long matured aduk kata-kata 4 kot kata sakalong rin yang kabapura jong ka jing jong ka jing kot jong kata kabamut kadang don ka ka baduna bara pedeng kata ngan ong ye pi ka de ka baka jing Kristan jong ka de ban long kumta namar bale ladang ong epi ngi ta la long perfect ngi la long janai ka jing jongi ka jing long jing jongi ka long kum ni baladang ong ngi la biang la long janai la sai ka sngi la ya thia lengai lut baro kwa shu ban le
Dehamar kajing bempat long janai ngisa ong ka sadon kajing khot kajing ketik na po bangi dai dang dai ban le kajing em kajongi bangim pat long janai ba kajing pat long janai ong weu nong tho ong komne kajing pat long janai kajonga ba kajongi kajing mare thong kadai ka dak bat kajing shisha ka bapen pa bangin saya syam shibun kajing syar pendrem ha kajing em kajongi kabamut ba ladanga bat mangi upol ong bangampat janai ka bamut batik na kajing em jengi kin sadon kipor ki bangin sa syarai penrem ki sadon kipor ki bangin sa syarem ha kajing em ka jong abat jengi kita ki de kajing shisha jong kajing em pada preng kata kajing sngo thu bangin sa syarem ngampat janai ngampat biang kat ni ka ai ka baja sngap hai ka ni kapan ken mau yang i ka we kajing shisha na ka ketin ka jong belai ya ka bangi ong kum ni kani ka bampat kapan kan mau yang abat dengi bahaka jing pampat janai ka donru ka jing syak job pada bagi ngi ong bangilong ki jing syak job kadai ka papen kan mau yang abat dengi ngilong ki ai pada bangi ong bangilong ki ai mangabat mangi ngilong namar kata ki dau bertha pala ngi ong dekat ketin pareng ngi deki kle Baka ketin Greek larang ya ter banwat iki kentin tenrai ngiwan ka kentin ka bangi ong ki humus. Lani kata ka bangi ong leksi kadai ka kentin ka balong kumta ka badai ka kentin ka bawan ka kentin ba ong bangiwan ka keti bangwan ka kendo bat kumta ter. Ba kaju ka kentin hi. Kaju ka kentin humus hi kadai ka kentin ka bangi yo ka kentin humility. Kajing sengoret. Kapamut kumno. Humus mut ubriu. But humility ru kawan na kajuhi. Humus ru mut kakli kakendo bat kumta ter. But humus ru kamut humility mut kajing sengoret. Kadon jing edai ayu hapring kini. But kani kajing pampat janai kajing em kajungi. Kadon jing edai kumne. Ngan lek ini connection kumne. Badai namar ba empat penjanai ngi. Lapen sengot ho yengi bangim dai ban sarong ya la kajong kajing em. Hari ban penret ya la di ban kenmau barabor bangi long tang ka kendau ka basron ka badon kam da ka weipat ka bor ka banasya lendet ka ban yarap ban kenshot yengi ban ong yarap yang atrai bangan ya cekelenti jong kajing em ka bala janai. Pateng-teng mangabat mangi. Yodan teng-teng mangi ngi sarong ba la kajong kajing em. Mangabat mapi. Teng-teng is ngau bangila la de. Teng-teng na ngau biang ngau bet ngau bala la de. Ngau bagi ki bangi don ka jing em ki biang. Ngau bagi ki bangi don ka ka jing em jingi ki long bet tang ko bagi long manga hingala. Handai ka jing shisha ka bangi ken mau ka ni ka singi ka long. Bangi ngemla ban lai dala de. Ngi don kam ya away pat ubar ai men siem ya kata ka domet. Kata ka di ban ken mau ngi bangi dai ki badang belong ban pen senguret yala di pada kata ka jing penret jongi ngi pen kan mau yala di batrai dei tang dajing ia jome kombo ong upol bala penbiang bala pendap biang yang abat yangi ngin kan mau ya kata bat iwi bentani ini jing pat penjanai jong abat jongi em yo dan penjo fi lek ini ke por ibang asyamba hapring kejing long jing em jing iki brio kolong kumne baladanga bat mangi ngiyak sat man lakas ngi ban em ban mare kata kajing mare thong ban yasri bat kres em ngele man lakas ngi ban ngothu ila de bangi hab ban le kadon ong we unong thok ka we ka kot ong there is a world within us that needs to be born kadon ka perthai hapok kajing em jongi ka banang haban kapat haduk mentamen ne ka bamangabat mangi ngan anu ksa ka we hakapor covid ngidon iwi session ibang iju ong ngile ka phone mentoring ka bangi phone iki we ki perlok ban keren iki ban ai ki bakin le ngiju ong iki kemi ki pato pen persyang ban le kumta kidon cibun bah ki perlok kena ki perlok samla ki ba persyang ban le thamai bat hapreng kata kajing persyang ka jongki namar baki sngo thu bak hap ban persyang hapreng kata kajing persyang jongki ki ong kumne adi ngamju tip peleng banganang ban syet adi ngamju tip peleng banganang ban than Ngemut ngi persyang bat ita idi perthai ibaret ibangila ban syam ha kajing em kajongi ha bangi sngo thu bangi empat janai namar bangi kasat man lakas ngi ha kajing em jonga bat jongi bat ha kata ngi penkan mau yala de ba ublei upendap upenjanai ngi pade da kajing ia kajong ka benta ka balai ong pol ngampat janai ngampat yo diang ngampat janai hari ong pol ngayai be sya persya jong kadak ngayai be sya prangken Uwe nong thau ong komne. Kadan ka wei ka jaka ka ba matam ha ka jing em jong ubreu. Bakata ka jaka ka ba matam kadai ka jaka ka bangi sakut ha ka menen jong ka jing em.
We are stuck in the past, but kadai jaka ka ba matam ha ka jing em. Yo dan na preng jong abat jong ka jing ya lenti jong ha ka jing em jong. Yo dan na preng jong pipi shong ka ni ka por. Le sing am tep yo pimpat juan ji seng shu la slam ba. Yo le si kadai ka sngi ba pi wan biang man ta ka sngi. Yo le si dan na preng jong fifi wan ka ni ka sngi. Pi ong ang sakut sak ka tu ka bala jam nen ngamla ban go through ngamla ban jam shu syakman. Kata kadai ka jaka ka ba madu tam. Hande ka ka ba upol pen kan mau ngi ka ong. Wat sak nge aju. Kan mau ka ka mangala ong mene jong Moses, jong Timothy, jong Abraham, jong ka Esther baro. Ka ka ba define ki, ka ba penya per ki. Na ki wei pat ka de ha preng ki jing Hashem ka jong ki ka jing papat jana. Ha jing Hashem jong ki ka ba pat yo diang lupa. Ka ba penya per ki ka long ngem kwa ban sak nge aju, ngenam syong aju, ngenya be sya persya jong ka dak. Yo dan preng jong fi ha ka ni ka puar nga kwa ban ong kum ne. Sengap bai ka men sim la jong. Berkat aja mut jong pe. Yo dan ka ra ka kebahakan ni ka sengi fiap ong. Jisu ka dan ka ni ka banghapan shim ya ka sinjam jong ka jinget rengkat bat me. Terai ngala syong sak palat syati syadien. I've stuck in the past ngala sakut palat syati ka bamenen jong ha. Terai ngakwa ban shim ya ka sinjam ka bathamai rengkat de ka jing ai ka jome. Yo dan kum kata ngen saya ban duai sibet ngakwa ban sibu adok not jong pi men sin jong fin ong. Jisu ai bo renga banganam syong sa aju mentakasngi ngan ya be namar ngatip baka jing ai jom ngam snula dal ka jong ka bor ngatip ngam snula Jisu hande ngatip tang ka wei pat de melak kula re ka jing ai ka jome ka geris ka jome hakata terai ngasania ngasngos kem ngan ya mentakasngi rengkat bat bateng teng ong pi ka ni ka por yo dan na preng jong abat jong ngilong ngisngap palat ki brew yo dan na preng jong abat jong ngisngap palat yo crowd long malong Lazarus mo ke Mary mat Martha ki brew ki ong Lazarus ula yap mla sul utu lakot ka jing ya lenti ka jong la ai la close no ka ni ka jing ka jong Lazarus la tap no kum tu la ong lakot ka tu yo dan na preng jong abat jong baka bri baka pertai ki brew keleng saudong baka jing ka jong abat jong ka ong kum ta la khliap no kata ka pertai jongi bala khliap no mdoni isu syakhamat ande ka baja ka long ba snap ba ka ni the crowd is always not right upat ba barbor umla ban long ubadai ngi ka pertai ngi ka jela ngi ka ri ka bangi ket dan bahasa pang demokrasi baka jingrai pat ba ka long ka badai barbor ande bun sin bat bun sin hi man ka por kamla ru ban long komta the crowd was wrong Lazarus ukhepat na kajing tap da kajing ai pada kabuar jong Jesus Christ pat namar kata ngakhat yang abat ngi ka ni kapor yo tan preng jo fifi ong ngala than ngam isola syu ban le ngam ila syu ban thau thamai ngam ila syu ban thau thamai ni khon ni ka ni ka khon jong kajing em jong ang oi pi mdei pi ya marwe ngayang ka ni kapor ngasukwa pan kentu kum ni ngiyang ka ni kapor ngidan ka ni kapor manga Uriut wa ka jong kabalang ngidan ke pastor kita man pesan kirang bak balang jong kabalang ngidan kilong kemi kilong kepa ngikwa ban ong ye pi bang ngidan kan ni kapol ban dan rengkat lembat pi ngangan ong hok ngai pi kan ni kapol ngan melak ban tip ka baja ka jing em jong pi ngam tip ka baja ki kon samla ka jong pi ngam tip ka pi ya lemba kom ka yeng ka sem teng pi hap ban chu ong yang nya snok ketilang nama ka jing mare thong jong ka jing em kristan jong ikam de ka ban ya re marwe ka de ka bang hap ban ya kersan lang iwe ngap ban ya support lang ngalayo ya kan ka board jong ka jing duai ka board jong ka jing kersan lang baka pelat lut ya shibon ki men sim ke ba syate syakum banga syukwa ban ong na ka men sim ko bas ngoret lada dan menu hayeng jopi ki kun ki parlok samla menu badan kamat sakut marwe wadele ka thama marwe wan syakamat duai lem na mata jing isu ong ni duai lang taman duai lang ngakot epi men sim ngin ya duai lang ngin ya le lang bangan ong epi kan ka por ngala dai ka por na mar kata la da fiki me de ki me ki pa fila shu yam ado anta fila shu sngosi fila shu kuslai la dai ka por bangin yeng pa de ban ong ngan yeng ngan ya thama manga na mantau khun ngan yeng ngan ya thama manga na mata ka kme nam tau kpa ngadai manga ban yeng ban le thama nam ta kini ki khun samla ba de manga ban yang ban le thama na manta jong ki ngayeng na mar kata kom uksyang nakabanta jongki ban yeng ha ka jing em jongki mdan ka ru namar kata ka ba mla bat ublei ngikam kenti kata kamdan ka bakut ba ublei ha ba ublei loong nga ka jing ai jonga kadap biang yang abat yengi ma kata wat sa nge ajo pe sya persya jong kada
nginyayat lang ikan di kalenti jong kajing nginyayat lang dadan kamban ya duai nginya duai dadan kamban ya pusta dadan kamban ya selok nginya selok dadan kamban ya kesat lang nginya kesat la dadan kamban ya le ya ke nginya le lang tang ba wat le marwei wat yat yo pisa pi ong aku we kepo ngalak sngoduk bor kan mau tang kowe kat ba kajing jong ikarang sa ngena ya mare rengkat ngen bat ya kakti rengkat bau jisu nang jisu ya lam ya kan ikalenti ngaku banyak rengkat bat me kabenta ka bakat do ka bakam lang kabenta ka bakat do ngatip ngalak kam slam ngaku pinya syabat nga ini bentai bakat do bakam long kong san ba apa den kata kajing ya lenti apa den kata kajing persyak bejing be jong ya persyak jong kadang ka ka bau pol ong pada kabenta ka bakat do ong bakum tangan yok bat ya kata nak kabenta ka balabat yang ngaru da ukris Jisu pada bangi ang ban yok bat da ukris Jisu kata ka kentin ka de ka ketin guri ka bawana ka ketin kata lambano ka bamut hold on ka bamut ban sis leni ban possess mut ban yok ban kedup lut yang abad ingi ban yok ban kering lut yang abad ingi ka ka bau polu ang kum ne uang ngam mensyua hakapol bang adang long usol ngam sngotu ande abau Jisu la yok ban possess yang yok ban taplop dia ka jing jonga hakalenti Damaskus ngakwa namar kata bakata kabala taplop yang aru Jisu bakata ngan be ngan bat ya kata ngan le ya kata ngan be sepersya jong kata ka jing jonga hakaman la kasngi mat ka jing keli jonga kan ikapor kalongkum ni pateng teng ngitip palat chapangela de we have known so much about ourselves ngitip palat let's say yodan na preng jo fifi ong ngate ba on skema persang ngamla yodan na preng fifi ong ala persang ala le lut kita ke ngamla ban persang ban be ya kata kajing jana jong kajing ban persyak kadang yodan na preng fifi pala persang bun ke preng kajing vi ong ngamla syu kata ngitip palat ya dia yo let's say dan na preng jo fifi ong ngate ngala tip tang syu nga persang kemai mentala syai ngala hab yang we have known so much about ourselves ngitip lut chapangela de hande ka ka bau polu ong hakani ka por kolong hot pila tip te chpangela di hande pi tip ne pada sya uta u balabat ya pi hatu pi tip syapang uta u balabat ya pi kata ka bor ka pila let si meno pila ong Jisu ngala pedang me hatu pila mat ya ka bor jong uta u balabat ya pi menor sisin menor ngila yo man ngila abat ngila yo im rengkat kata ka bor ka balabat yang abat ingi menor ka jing jongi bakata ka jing bat ka jong Jisu kala long snam bakata ka conviction kata ka jing ya dai ka jing tengku ka jong abu Jisu kala long haduk kan ni kala long scam kan oi pi kala bat ingi kata ka jing jongi ru kan ya rengkat bat kita lani ka jing jongi kadang ya dikiwi pada dang dan babat yang abat ingi dikiwi pat ki bor bangan oi fi ka bor jong ka jing bat ka de ka bakarau ba ngapen kan mau baru bor bakum bakalong kesngi ke babat ya ka pertai barok kowe ya ki met beneng barok kowe ha pedeng du don kesngi bat ka bat ya ka met beneng bakan lat nama dalam don kesngi ki met beneng kila kelalut kila kela pelup lut ke jing bala kelalut la pralut mlong syuk kita ki met beneng handre ha badon kesngi ha pedeng ki barok ki ya tawyar mano babat ya ke jing jong pe mano bapenyat ya ke jing jong abat jongi hatu la shon sharp ingi menor la shon sharp yang abat ingi la shon sharp ingi bangilong ki khun ke jong blai hatu kata ka jing shon sharp kala abat ne pada yang abat ingi pateng teng ada ka basngausi ba walangi kam wa yala de bangilong Kristan ngi feel yu Jisu man kapor ngi len yo uman kapor bateng teng aju perkat ba ka ka bangas ngausi ba kalongkum ni bateng teng ngipet gitu ki ba ak film ki ba ak serial hapo TV ngi ada ki ak maki ngi pet TV ngi yam lang ya yam lang teng teng gitu ba pli ki syuak ma ha TV ki syuak ngi sipet ki pet kila ak kila yam ngi baro ngi yam lang baro ngi let lang hapo deep into them ngi let lang yes not lang bat ki nama belai la possess seki dah kata ka jing sngo tu bat balai ki lek kom ta balai ka long kom ta balai ngi sngo silang bat ki abangi pet ya kitu ki aktor ki aktris ba film namar ba ki lek ya ki baro na do not ki da ai lut ki baro balada mangabat mangi kata ka babat yang abat ingi kata ka passion ke babat iki ki aktor aktris ban pen internet iki we balada kata ka jing ki jong abot Jisu ka bat sisa yang abat ingi balada mangabat mangi ngi syabat au Jisu scam terat bakat ba ki baro
kin penyat ya ke jing em jong abat jongi dauta ubalakot ingi banbe shaneng pak namar kata kani kapor ngasu khot yang abat ingi ya don na preng jong abat jongi kani kapor ki pak jing em jongi ya don manora banobat kiwe ki babat ya ka khot yang abat ingi ai bu jisu unbat pa yo le se yo phi ong ma u jisu don kani ke ai ka thong ban ai hangi kani ke ai ban ai hangi kani ke ai kum ki khon jong ble jisu don ban ai hangi kini ke ai baro ka jing kli jong akalong fila na ban handle ya kita ke ai baro lamar ngila ban pedang ngila ban bat ya kata ke ai ke bakan jablai tang ladanga bat mangi kapor ka bat penla ingi ban bat ka dei da uji sukres ladangi persyang ban bat klem uji sukres ke ai ke bau bleu ayangi utmu ban ayangi kan salat no nakata nakakti ke jong apa jongi nama kata kani kapor ngakot ingi saisien tungin penlong ila de ki bebet banong jisu yo le se hadu mentarang don sibun ki babat yang aku ban ai bamen bat yang sai sisien ke ji im jongi tungin ya duai kani kapor ngan ai por fi arminen kani kapor ko mga juang berapor ngatep ngiwan siya kayeng kajong ublay rengkat kajong yasyam kajong iki papun ngamtep ngam thau tarajol ngam balan start ngatep ngidon la kajong katma ngai kajong em kajong tang mapi pitep tang mapi piale kajong em kajong pi pat kat ne kapor kat bapirang yo skoi ke kubor le se don katma ka jing em ke jong pi ke ni kapor don katma ka men sem ka dok nu jong pi ka bo ong jisu ngalong manga uta ngala im palat ya ka menen ngasakut ka menen ngala no men sem palat jisu ngam tip syuk ban le kamna ya dan pring jong pi pi yaksat bat piduk men sem no barabor namar ke jing yasyam jong ki bajing em baper pi persang ban be ban long ka kristan ka bakham janai hade pergi ai jong ka jing persyai pergi ai ke jing penbor jong ka perthai teng telot bor na barakan ni ka sngi yo le se pi ong jisu habang apet ka jing em ka jonga don ka ai ka babat yang amdei mami peleng babat yang dan da ka weipat ka babat ka bayalam ka jing em jonga bar fisu ong jisu ngakwa ba men bat yang ngakwa ba me men motivate men influence men yalam ya kecing em jonga nga ai por de fi arminet akan ni kapor fin yet ela de fin duai nai duai fi kran bo jisu ngat saya ban duai kerpang nam ta jong filang baro aku ban shimini por de bakodor ngatep jisu dan rengkat bat nge ngis ngau ye kejing dan jong u shimini por ya kran bat u dan pring jong fi la bun sin la bun sen la selam bahapim ju yakran jana isu bat u shimini porong jisu ngawan biar saya sisin kumpang along jisu ngap yang jisu ngatep medan rengkat bat ngi kani kapor ngatep ru me yalam me pendap ngatep ru ka bor men se me jong me ko trai me don hap deng jong ni trai ngi ko bor hap deng jing ya denti hap deng jing mare ke jong ni kom ki kristan ngi len ngi klan teng ko trai ngi mare marwe hande jisu akan ka sngi ko konrad dan manora banu akan ka por ko trai ki ba feel ya me kapi ong jisu ngakwa ba memen bat yang ke jing em jong ke try hak no ka jaka bakidon lada kadai ka bamemi ibet pandan kamban le kata ngaduai men syukudop ya no reno kan ka puan men pendai tok ka ti ke jom men ai ki ken ngau ya ka jing don ka jom try ai por ke ngatep try kan ka por dan manor manu ko try ki bala ya le bah ka jing em jong ki try ke lakut ka jing em ki sko ko knat bam dan ai sho chakamat ko try kila ong kan ra la biang ka to ka jing em hare mentakas ngi ki wanda ka jing et ka jing shilol ki ong jisu ngi kwa sa sin ban persyang biang bat me try la don kum kita ngat duai tramen bat ka keti ke jong ke men ju alam me ke
ban men pen ngoi ki da jing ngau scam ban men long ublei jong ki trai kan ka por nga duai ko khnrat ap ing jonga ba jongi me tep me ngoi ke jing duai jong ki nga tep don ba duai kan ka por shame nga tep ko khnrat don ki ba khot ya me ko trai kan ka por nga duai ko trai ba men kata eki ba men ai ki ka assurance ba me long ublei ba ngap ublei ko trai uba ublei ko trai uba dang hei le ki kamba ublei uba la ko trai ban pen kelapat ya ke jing ja jong ke jing em jong ke ublei ko trai uba shisha na ke be shisha tam trai bi it le ka kam ko jombe ba khanrat ya dan ne kan ka por ki ba ong khanrat nga ai ti thamai ke jing em ko jonga ba men bat ke jing em jonga ba kan ke jing em ko trai kan sha define kan sha yalam da ka bor jombe trai nga duai men ai ki ke jing scam ko khanrat bakalong shisha kumta trai ngin saya de kan kalenti jong ke jing em baro shita yo ko khanrat ngin saya kalenti jong ke jing em ko jing ikat ba medang ibet pan pensa engi pen kan mau ngi kan ikasngi ko khanrat ba me bat e ka jing em jonge ngai mare ya ka jing mare thong tat ba jisu unwan jisu kar khu lang yang ngi kum ne ko trai kar khu ye ka jing em jonge iwei pi wei kar khu ye ka yang ka sem ka jonge iwei pi wei ko trai kar khu ki khon ki khti ki khon samla ki khon khna kar khu ko trai la ka jong ka balang ko trai kar khu khnrat ka jing persang ka jonge ko pa bi de ai ko trai ka jing ai e ka jome kan la ka jing em jonge trai de dan ki por ko khnrat ka bangi sngo bangi ha ban ngi kalan trai hakum kita ki por ko khnrat bat khnang ki khti jonge wat sha ko trai ba ko nong shun un yu rot yangi andai la dang ngi ha ngi kalan wat langi mong ko trai ya rap yangi rengkat bat me da ka jing bat jome ka khti ka jonge ngen ki pat sai sisen ngen ya chaprang rengkat bat me ko trai khnrat ngaduai ko trai men long benta jong ka jing em ka jonge melong benta jong ka jing em jongi to ya lam ngi sa sisen ker khu lang ngi kan ka chan met ka bamenta ker khu ko trai la ka jong ka palang ngi dua ya ka kerteng jong jisu ngi pan amen ubleng ker khu lai ngi kan ka por baro nam ta kan ka jing sikri jongi ublei kan ka por bat ublei nang ker khu ndong rengkat lembat ngi ya rengkat ba kan ka teo rengkat bat bat ublei unang ya lam ngi ba ka jing duai baro bon bo blai hapreng ke jing persang ke jing telat ke jonge ublai unbat eki kti ke jonge tengin ya rengkat ke ni ke sngi ngin penwana ke ni ke jing seng ke ni ke pon da ke jing sngongo ya baro ke bela eden benta bat nama ta jong pilang baro tengin yang banjarwai ke ni ke jing ruai ke bakhat do ke jing ruai ke balaispa arpuwei na ke bathamai laispa khat khandai ke barem laispa arpuwei laispa khat khandai ke barem ngin ruai ke ni ke jing ruai baro southly ke khot bat adin jong ke ni ke jing ruai nga sobhaban kerpat i pastor rongba jongi pastor Griffith basubhaban pen kerku penwai bat pelat yengi ya jeng kerku hakan ka por ka bamanta ka jing ruai ka balai spa arpuwei ka jing ruai ka bang a jing ai ka babat yang ngandam la ka men sim baswai ya la jing em ngapen phai pat bat atwei ka jing et ba nganai plung ngan kan nang yar kani ka jing ruai lai spa arpuwei baro sautli ki khat tengin yang banjarwai kan ni kecing ruai ajing ika babat yang ngapen dem lamen simbaswai yala jing im ngapen phai pat baha ki thwe ka jing it ba kanang plung ka nang yar ajing shaik mabud yang yala iprohaminga ai lajing syaibar ngapen pai baha kajing tin shan jong mi in kam
Shai kam bernai ajing yang don dut ya mi kerdep kamla ngai hasun usimpeling batken mau jingkula barim min step jing yam ganja anding shan yang ban pen namile ngam nun kabu rom ha kendo ngabret bat ka milung na podomen kajing imban om kun Ngego ibe ko try bi ya kajing dorong kat ko be ban ngi hakani je seng bad me kren ru hangi na tien ko em ko ban bor chome kerku yo shukri riba bala ai ni ko bor habdeng jongi ya ga dik shukri ko ko dor ko to ban ai ka balang ko jongi ko youth worker jongka kerku ya yeng ka sem ko jongu I khon I berit ban ai lo jing ai ko dor jome I kurem bagi penhe pensan ko rai dari snei pada kajeng ke jome pelat dari jing khu bakan sai tam ke jome ngi na ni ke jing slok lo thiang bar bawai no tu do airu baga je ke pada biang jung trai jung I Jesu Christ ke ji jung blei baga ji slok ke jung men sim bo khu ke jing khu dong lai ha we blei ke je chong tap kor hai ban ngi wei pi wei ke be seng lang ha ni yeng ban tan jome lem begitu pura umeni bersyakri me ni kari ke jungi pada kalek setelak berthai na du benta baca du ke bam cukut ru amen